ai ngồi play say sen ni ka por ka mentai ka bang yo banya kren ya ka ktien ka jong play ka ai ka jing kmen ya nga bangan kren ya ka ktien ka jong play namar ka ktien ka jong play kala kerkhu ka jing im ka jong ka ktien ka jong play kala ai bor nga bat ngala yo shisha ya ka jing start ka jing tip banga yo shisha ka jing shimpang haba nga puli ya ka ne ktien ka jong play bat ko mangala yo jing kerkhu kum ta nga samru ya ka jing kerkhu hapi bang ni ka por ka kwa banya kren biang na ka ne ka benta na ki city ki korin ka nong ka baคัดลายกันขอดกับบาเหนียวก็นี่กับเป็นตากับแกรนชะพังกับจิงเอ็ดบากับจิงเอ็ดกับยาชาเจมยากีเอบาระฮัตตุพิละเนี่ยมันยาชาเจมยากีบาระเพราะยากับจิงลงดอกกับลงกับกับบาละดาดอนบาแกรนอย่างงี้ละดาดอนบาเบาๆอย่างงี้ละดาดอนบาไม้บาติมอย่างงี้ละดาดอนกีบาเละเบนยากับจิงเอ็มกับจิงอีแล้วเนี่ยกีบาแกรนเบนงานเงี้ยบาคุมกับจิงลงบริวติงน้ำละบัญชาหากกับจิงลงบริวละคุมเป็นไผ่เตี้ยนี่ละก็จิงลงบริวเลเซิงละคุมดอมละเลเซิงละคุมเป็นบิตารุเลเซิงละบันป่อยชะดุปูดบันยาป่อยก็จิงยาปัดก็จิงยาปลาฮัดบันดาเฮจัดสนันเที่ยวบักจิงยาแกรนเลเซิงก็เด็กเวก็เตี้ยนก็เด็กเวก็บวันระก็จิงพาบักเด็กเตี้ยนก็เวก็บวันระรุยาก็จิงสเนียวก็นั่นก็บ่เราทลีดองก็เตี้ยนก็จงเบลบักตะกี้บักอีดยากากินบามิวซอจงกาละฟิแกรนนี่ก็จิงเอ็มกันลงจิงเอ็มละฟิแกรนยาก็จิงยับกันลงก็จิงยับแต่เด้งตาบุญเซียนhaba kawan ra ka jingya pning la ne ka jingya isi ka jingya bitar ka jingya dom ka jingya bishni ka daw kalong namar ka ktien tading ta hatungi la na mo ban yai sha jem ya ki baro ada ka de ka ktien ada ka jingle shibudan ki bri ki bele benya fi ki le ker ya fi ki nyo benya fi pin le kumno le si ha ka ying ka sam ka jong pi ha ka family ka jong pi le si pi sha nyo benพี่ชาเนียวเบนและเสียลาฟิเดก็กุริมและในฟิเดกุริมพี่ชาเนียวเบนหายตาอีบะพี่บีเอ็ดพี่เละกุมโนบุญเซียนงิงเงมละบันชาบุญเซียนกวันรุกิตากีจิงประคัดยากบาเงินวันระเนาะอีกจิงเป็นตะกุดแต่เด้งตากีจากี divorce cases กีจิงเพชรตั้งกีจิงเพชรล็อกกระดาวกระลงนามารบังเงมละบันยายชาเจมยากีเอบารอนักว่าบันองอีพีบัดตึงตั้งอีดาวบาริดละกุมปอยชกจิงเกรนกับเฮบัดกะลาปอยสนันชะโดกะจิงยาไม้กะจิงยาติมกะจิงยาตลาฮะโดบากะนวันระกะจิงจัดกะจิงปราหะกะยิงกะซัมฮะกะจิงยาได้ชิปารลอกและเนี่ยฮะกะจิงยาได้ชิบะยิงฮะนะกะจิงยาได้กิปรามารจันมารปาบุญสินเงมละบันยายชะเจมบันยายชะนักว่าบันองอีฟีฮะบะพี่ยายชะกันวันระเบ็ดกะจิงบากันวันระกะจิงบากันมาเวกะนี่กุมบังเยเกรนนะกะปอร์ชะกะปอร์บ่าวชัยตันอุทมูบิฮีกะบันเป็นสเนียวหันไรฮะกะบะกุดละพิละบันยายชะเจมกันวันระเบ็ดชะกะจิงบากันกะลาชะกะจิงบาฮอยกะตินกะจงบลิกยะทุอีงี้บ่บาลัมอุลามดบันติมยิกิคนอิสราเอลหันไรหากะจักาบ่อุนติมอุลากะคูเป็นบันนามารอุเบลอุเป็นกะลายะกะตะกะจิงติมชะกะจิงกะคูแต่ดิ้งตากว่าบันองอีฟีกันนี่ก็สกีกับมันตาลาอุสัยตันอุประชังบันวันระอยากจะจิงติมหากยิงกับจงฟีอยากจะจิงเอ็มกับจงฟีอยากจะจิงไตรกับจงฟีอยากจะกัมกับจงฟีแต่หากโน่นกับบันตากันมาระดับพีละบันยายชะเจมพินโยอีอยากจะจิงกระคู่กับจงเบลหากจะจิงเอ็มกับจงฟีแต่ดิ้งตายายชะเจมอยากจะบาร์นามาร์กีบาร์กีไตรเลมนักบันตากับจิงบาอยากจะกินกับอีเยวตรายแล้วได้ล็อกจงฟีบาร์เบาทันแต่ในช่องทันนังตัวในสงับยังไงก็บิยองแพทนนังตัวในบากับชิวสงับเนาะและในหากจิงไตรพิชาติมพิชาไม้เฮานิวบอสจงพี่ยัยชะงักว่าบันองฟีชิวองบิสอรี่และในชิวองมาฮับเนาะยังไงเป็นมาเป็นฤทธิ์ยัลเลหักมัดจงกิตาเก่งกิบะเฮะและได้ได้ปาราบริวเนี่ยและได้บัดกิตากิบะยาไตรบัดกิบะตะและในหังโนพิดันชิวยัยชะจามยากิบาระสงับกับบาตัมกาจูบาบกับลองบิบะพี่พินสงับพิมได้บันจูบาบแต่เด้งตาละดาชะยูเบนชะเลเบนชะเกรนเบนและนี่พี่ชะเลรักโนกันโนกับรุกมรุยายชะบัดละดาพี่พิละบันยายชะเจมยกิบาระกันวันกับจิงพาก็อุจิสุได้มาthe greatest example กันนุกซากับคราวตัมอุได้อุจิสุอุยายชะเจมยกิบาระนามาร์กับจิงยายชะเจมกับจงอุกวันระชิชายากับจิงกระคูยากับจิงอิมกับจงอีบัดเด้งตากว่าบันองฟีกันนี่กับสงีกับบัมตาละดาฟิลาชะกรันเบนง่ายๆพิมพ์นมชะกรันเบนก็ไม่ชะกรันเบนอุจิสุแต่สิ่งที่จริงชะกรันเบนจะฟิกันลองตั้งกัดตู้กันนี่นักกะ100%กับอุจิสุชะกรันเบนและสิ่งที่ชะกรันเบนตั้ง10% และ20%นักว่าบันองฟิกันนี่ก็สงีกับบัมตายายชะnamar mdan bala kren ben kum bala kren ya ujisu mdan bala le ben kum bala le ya ujisu henry ujisu uya sha jam ya ki a baro uya sha jam usngap bet bat fin kan ma holor ka ding phna ga jaka ka ba untim untla ya kini ki ba penshitom ya u ya kini ki ba sempat ya u ne ki ba kren ben re wong to map ya ki na ba ki kim tip ya ki le
karpat ban ba blay un map ukpa un map ya kini ki bele benyo tadai ta nga sngo balada don ki bele benya fi klem kanu ka daw ki ba kren benya fi klem kanu ka daw tada don da peding fi ki ba sha nyau benya da klem kanu ka daw duai hau try ba utrai un map ya ka ta ga jingle ga jongki lene ka ta ga jing kren ga jongki duai mde ban isi e ki lene ban up ya ga por kadon ka tin pareng ka bong every dog has its day wan mde ba ngin up ya kata ka sngi ba finyo ban sim kput ne ban le kput pat ya tai breu ne ban pen pai kala ya tai breu da ka basniu ya ka basniu tadin ta kwa badang fi ka ne ka sngi ka mata tomat ya ka ne ka jing it ka jong tra ka jing im ka jong fi la da fi mat ya ka ne ka jing it phi mat shisha ya ka bor ba finom ship tieng ya ki baro ka bawan ka jing im ka jong fi finom ship tieng ba kan jat finom ship tieng ba kan pra finom ship tieng ba kan du dalap hidon ya ka jing it ke jong blai namar ka jing it ke jong blai shisha ka da shop not hiau ya ta ka jing ship tieng baro Henry la fi ship tieng kan ban kya fi la fi ship tieng shisha kan wanra shisha ka ta ka jing jot ka jing pat ka jing pra kan wanra ka jing tim la da fi ship tieng ong ka tieng ka jong blai ta in ta kwa abang fi ka ni ka sngi ka ba mata phiai lang ba ki jing e ki ba kat no ro la se ki jing sha nyau ben ka ba kat no na ka jing sha le ben kat no la da ka de ka yeng ka sem ka jong phi la da ka de ka jing trai ka jong phi la da ka de ka ki ba yeng ki ba sem ka jong phi ya sha jam pinyi i bet ka end result ka jubab kan long bet ka ba bha na ka banta jong phi utrai un pen kala jingker khu ya ka ne ka jing tim u blai un pen kala ken ya ka ne ka jing nyau ben shakata ken ka buram bat nga ngai utrai un pen kala ya ka jing im ka jong phi mdei ta ma phi pin yo em rei ka yeng ka sem ka jong phi kan yo em ki khon ki ti ka jong phi ken yo em bat de hing ta ba kita ki badan jing e dei bat phi kin yo jingker khu leng ba ka jing im ka jong phi ngai utrai un ai bor phi ka ne ka sngi ka ba manta perkat lada pila sya nyau ben perkat no jisu kan no la sya nyau ben lada pila sya kren ben kan mau no jisu kan no la sya kren ben lada la sya pen stom ben ya pi kan mau yo jisu kan no la sya pen stom ben kan mau bagata ka jing sya stom ka jong trai kam long e bani nu jor ba ini jing sya jong pi kam long e shisha tak da yai sya slam yai sya jam bat nganget katakan kala sya ka jing ba nganget utran ker khu fi ka ni ka sngi ka bamanta pan bor pan ha ni ka por o blay un ai fi ka jing it ka jong u un ai fi ka ta ka bor ba phila ban yai sha jam ye ki e ki baro ho nga kwa ban fi kam dei ka basok la da la sha nyon ben la sha kren ben ba phin sha han rei phin la ye ka ta da ka bor ka jong men sim ba khu u pol ong ka ta ngala ban le ki e ki baro dau ta ken yu ba pen sha bor ya nga Philippines long ba sao khot khat lai ko ngala ban le ki baro dau ta ken yu ba pen sha bor ya nga dala di finom la dala di finom la finom job hiru la no klem ka bor ka jong trai tading tang ngai bo trai un ai fi ka men sim jo ka jing it nu men sim jo jing it bo pen pau shabar ba ka long ka ta ka jing ya sha jam ya ki e baro ngai trai un ka khu fi ngai trai un pen sla fi un ai fi ya ka ta ka bor ba pen long ka jing ubi ka jong kris ba pen long ka nuksa sha ka ni ka perthei ba pen long ru ka daw jong ka jing ka khu ya ki ba bon ki men sim ka ba sedang na do na ying jong pi ba shabar na ka ying ka jong pi pen long jing ka khu ublay un kar khu ya phi ublay un ai bor ya phi but ya up ya ka por ke jong ublay ya ke baro phini i bet ya ta ka jing pa hu jong ka jing kmen ka jing sok ya ka jing kar khu ha ka jing im ka jong phi ya sha jam utran kar khu phi nga kwa ban dwa ya phi ha ga ne ka por ka ba menta try ne ka por nga ai ngu ya me ko pa ba ma a hingi ne ka ktien ko try bangin long kita ke bi ya sha jam ya ki ke baro bon sin kum ka jinglong do go try kawan ka jingdom kawan ka jing sngoram kawan ka jing bitar haba kren ben yangi haba le ben yangi bat haba nyau ben kawan kata ka mensim jong ka jingele persha ki mi ki ktien le se ki basneu ki ktien ki bamlong but trying at the dwai man ai bor in ki khon ki jong me bakin kan mau ya me ko try namar ya meru try la nyau ben ya me la kren ben ya me ko try la pinstom ben but try rei me la ya sha jem ya kita ki ai ke baro bat haga ba kot ngiu i pen ban ya ka jing job ya ka ba me ko try me ai ko kan rat hangi Patra shisha da ka jing sha ka jong me ma a hingi ka jingem ma a hingi ka jing kmen ma a hingi ka jing lai lut da ka jing ya sha jam ka jong me trai me la kar khu yangi ablai ya ka ba me la a hingi ko kunat ya ka jing lai lut patra nga nget habangi la ban ya sha jam ka jing em ka jongi kan long ko trai ka jing kar khu ki ba bon la ka sedang shan na ying na sem kala ban long ka jing kar khu yi kurem yi khon ki ti yi kiao ne thau ne yi kme ki kpa ne yi bahiyeng ki basam ki bahajan ba shebe jangai ba ya baro ki be trailang ki be kendo ki be tengko kamman la ga sngi ka jing em jong ki khon jame kan long ka jing em
jong ke jing kerku ai bikin long ki be ya sha jam da ka bor ke jome try ki ban ya sha jam ki baro try bakin ya kerpat ki baro ba nget ko kon rat try ba me ko kon rat nga tip ba men pen kalabe ya ka ne ka jing ya sha ka jong ki ko try sha ka jing kerku ada dua yang ada kerku boleh syaitan utmu bantim syaitan utmu banra ia kata ke jing huri hura andai kata baro kan kala sya ke jing bha kan kala sya ke jing kerku ha ke kerteng u Jesus Christ dua yang ada kerku ni ki kon jeme kini kemen halaga sngi patrai de ka bor umen sim ba ko jeme dua yang ko konrat kin ya sya jam hallelujah bikin long kita ken ki senran ki jong me ka perthai kan itu namar bagi don ni ka jing it kini itu bagi dai ki senran ki jome try ngai ngo nam tan ni ka por gi ba pang bi shitam ro try ngai ba me de blai unom man khia me pa ka tin me pen khia dan pen juki ka don kata ka jing khut ka dot not kata ka jing bu not ka try kata ka jing bam yamap ngaduai ha ka gerteng ka jong jisu kata kan let no try dala di kim la bun sin ki kwa wan map rei ha ba kan mau ya ka ei ka bala sha ka wan ra ka jing dom ka ra ka jing bitar ka wan ra ya kata ka men sim juga jing elek persya retrai ngada duai ngada kerkui ni ki kon ki jame kum kata ka men sim ke jing ba map kata ka men sim ke jing thang kata ka men sim ko kena try ka ba sngosi kan ria no ni ka sngi try ngada nget men pendapat iki men pen kop iki do men sim ko kan rat jong ka jing kemen men sim juga jing ro ablai ba try ke ba ki ja ke balong ke ni ro be ka teng ke jame ba ki nai ngu be ame hala ka sngi da ka ba tips kam ba kata ka jing ya sha jong ki kan wan ra go try ya kata ka jing bah ya ka ba me men pen kala ya ka jing tim sha ka jing kerku ya doa nga kerku ni ki kon jame jing pang jistam ki bor jing dom jing le baro kin kan ria ba ni kon kin long ki ba khia halaga sngi kin long ki ba khia da ka bor ka jing try ka jong men sim ba khoi jame try hallelujah me pen sle igni ki kon do men sim jame namar ka tin ka jame ka namar ka jing pen sle ka ben jot ya ka lengkor jong ka jing dom jong bom man baro ngai ngo ben ki kon ki yo jing lai lot try ha bu dan men sim jame ka dong ka jing lai lot abu men sim jame ka jing e ki jame kan san sha ki yo sha ka jing lai lot bagum tanang pen kala dor ki go try halaga sngi na ka boram sha ka boram bakin long shu try ke bisi berngut hindri ke ni shai kedar kom bahakayet bagi ni ya kata ke jing try ke jong me haga jing em ke jong ki ablai kedua nga ai ngo hakar tengu jisu nong penem amen ba amen try nang ker khui fi nang ai bor fi fin long ki brio ki badap da ga jing ki bi ya sha jam ya ki bro try ker khui fi ker hai try nang le shi bon ki kamba ga jing em ke jong fi pang fi shitom ya sha jam utrai pen khia fi dan ke jing le jong ga jing ya sha jam utrai ker khui fi what you snow do men sim what you snow do ki men sim han rai utrai un le ki kamba ya sha jam ki baro kata ka babahakan sawan kata ka jingker ku kan wan par ngai ka sedang na do menta fi la pedang ke tien ke jong play ko blai shibon utrai un ker ku ya pi la ban phone ki number ke fi ke screen ke jong pi dan kami ke jing dwai ki yo hang ne ban dwai na ka menta jong pi bang da sngo kemen ru la pila ban wan se ke office ke jongi ka ban ne open nang thamai nong kriam ini kendo bat pi yo ban ya kren bat pi yo ban ya pliu jing mut bat pi ya ka ban yo ban ya dwai bat pi bo blai unang pan slek blai unang ai bor ya pi ngidan hang ne ro ke sngi ke ba ar ha ro ke sngi sa jan jong kata yo pila ban wan bat pila ro ban share ne ka video pin samlem shiki parlok ke jong pi ba pila ban subscribe ru ya ke channel ba ongi ki we bakin subscribe bakin yo ken ya ka jingker khu hala ka sngi ublai un ker khu ye fingen se shempat ublai ke jing sok long rekat bat fi ko blai shi bon bat amen